Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Pulit ka East Khas Hills District ki Ïalam yu Kenedy Khongsit syaka Dukan ka ba u Kenedy bat ka kong Eilang ki Dihsha Khatduh Hashwa banja ka jingsha penyam. Lei baki Pulit ki Ïalam syaka tiga Dukan ka badan marjan bat ka jaka berat ya ka medyap ka kong Eilang pawa ka badan hanongra du marbo dak ba phak batai Hashwa ka jing penyap ya ka kong Eilang pawa.